jingpule pemain kesini. Jingpule na kitab Deuteronomy lenong ke Blei po, kada khod khatsan hado arpo. Hakmi ngalabu akmat jompi menta kasngi, kajing im bad kajing bha, kajing ya bad kajing lanon. Tada pi ko ngu ya ki hukum utrai jompi, ki ba ngala ai happy menta kasngi, da ka ba i ya utrai ublei jompi, da ka ba ya ha ki lenti jomu, pada ka ba rakhe ya ki hukum jomu, ya ki ain jomu, bad ya ki riti jomu, hangta pin im bad pin nang roy, bad utrai ublei jompi un kirku kerdo ipi, hagata kari ka ba pi rum bandak hol yaka. Henry lada ka do nu jumpi ka pai kin rem but pim tere asngau. Tada pisha pen shoy ban mani ya ki way pat ki Blei but ban shakri yaki ngapin bana hapi menta kasngi papin sa yap du yap dam. Pin om im slam hagata kari ka ba pin sa lech shashiliang ka Jordan bandrum but ban long try. Ngakhot ya ka bneng but ya ka kendo pakin sakhi persya ya phi menta kasni panga ngara pen ab hakmat jumpi ka jing im but ka jing yap ka jing kerku but ka jing tem tikum ta to jit ya ka jing im ba maphi but ki khun ki siu jumpi kintup im da ka ba id ya utrai ublei jumpi da ka ba ko ya ka ktien ju pada ka basno khak khau na ba kata kamot ka jing im yipi bad ka jinglan kisni khanang ba phindup yo panshong hagata kari ka bau try ulakular panai hagi kapad men jumpi how Abraham how Isaac but how Jacob ka ktien jong utry ka sampaning kong gad khot we hadu saw but Henry Sukuta ubriu ubamju ngap ya kajing ai boit kiriu baman ubamju yeshang hagilinti kinong ab ubamju yeshong lang bat kibaben brio Henry usngo bha ya ka ain utrai upusan ya ka ain jong u sinya sni ulongkum uding bathum harut kaputwa useiso habadei ka ayom bat gisla jong u kim jutlor kat kaba ule kaman bha kiriu bamman kim long kumta kilong kum ustai bekenting kaler about try usumar it ya kibahok Henry ya kerukom im kiriu bamman upenram ka gospel kat kum ulukas bukhui kilanong kabakhandai kad khot arpu ar hado arpu san ban ulaong ukhun ubriu udei bansha shitom shibun bat unsha kentai hagi temmen kisan kirangba lingdo bat kistat an unsha pen yap bat unsami pad hakasni balai bat ulaong hagi baro jar ubukwa unlong unong but junga udei ban len yarde bat ban ba yala keding pna man kasni bat ban but yanga jar ubukwa ban pen im yala kamensiam undu no yaka Henry jaru badu no yala kajing im naga benta jonga unri pen im yaka kan bentoi ayu yaw briu tadaw yo yaka perthei baro kawai Henry udu e yardi ka gospel jong utrai